Peit i. Ki rada. Peit kita ruh dang pynïap beit. Tu ym shong shapoh. Te ruh la shong halor. Te ki syiar la shong halor. Te tu ruh wei shong halor. Te ngin ïa buh hana lihap. Hello paralok, ngan shna video huri hura. Em phi video huri hura. Te hooid ngin shu ïa mel jingmut bad phi khyndiat phi ïariam da kaei ïa tu u Sangnai te, Sangnai ne Busong tu bishit khot ma. Te hooid te mar ba u pynïap lut ïa ka syiar ïa rada baroh u pynïap lut te hooid ngan pyrshang katba lah. Te hooid ngan smier jingmut bad phi phi ïariam da kaei mo ne kumno ngin lah ban pynïap ïa tu. Te hooid nga te ngin shu rim da kane ka Kynrad. Te da ki paralok kiba ju nang ban riam kum itu jait mrad ba ki ngat. Te hooid sngewbha comment sumse hapoh ïathuh lem ïa nga namar nga ngam tip sap kumno ba ngan riam ïa itu. Ngan pyrshang kane sien nyngkong ngin sa peit pat la sha mynstep mo. Ngat ne ym ngat te mynta ngan kylla kane ka Kynrad hangne kawei ka. Ei ka Te ka snep kot phi, te ngin pyrshang mo. Ki long ka ngat ne ym ngat ngin sa peit la sha mynstep, te mynta ngan sa buh shathie shapoh sem. Te ngin sa peit la sha mynstep namar ka ïap lut, ka syiar kmie ruh la ïap lut, rada ruh la ïap, te ngin ïa peit kein lashai. Ka long kumno ka ngat ne ym ngat, ym ngat, nga hap ban sah miet ha sem ruh, ngin sa ïa peit lashai mo. Te hooid ki paralok kiba don, ne kiba ngat ïa utu u Sangnai, lane utu u Busong, shit khot ki briew. Te nga ruh ngam pat ïohi re uto u mrad mo. Te uba long kumno uto uba heh ne uba rit te ngan shu pyrshang ba ong ki briew kat khnai. Kat khnai te ym sngewngeit shuh ban pynïap ïa uto ki mrad mo. Te chalo ngin ïariam lada nga ngat. Te ngin sa peit lashai mo. Ngin peit mynta ngin ïa. Da kane ka Kynrad ne. Tok. Kane ne Kynrad i. Kane pynkhreh hangne hapoh. Kane hap pynkylla hate hapoh. Kato snep kot phi kato ka. Ei, te ngin ïa peit mo, ngat ne ym ngat, sa peit lashai mynstep. Lashai mynstep nga peit namar ba ïoh ngat la ki syiar lade te la jynjar jingmut. Mar syiar khun dang don sa khyndiat te ngin ïa peit lashai mynstep namar ngin ïa ban check em. Lade ba peit lashai mynstep 5 baje, ei, tu pat mih re ki syiar te ngin ïa peit noh dang step mo. Ngin sa peit ngat ne ym ngat, da ym ngat ngin sa pyrshang ban riam ban suda kumwei pat. Chalo, peit bad ngi shipor. Te hooid paralok nga dep mynta peit. Da la sha da la ngat te la thias pat dei. Ngam tip ka rah lang pat ne te ka mrad. Tang ba la kylla kane te da ba ngat te la jai. La i bi mo. Te chalo. Ngin shim sut torchlight ei. Peit shabar. Tang. Peit shabar. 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 Jai. Ahap. Ahap. Lano. Dum i. Nga don torchlight lade. Kane dei torchlight. Hello guys. Hello guys. Guys, ini mu guys. Iya. Chalo. Ba me. Peit jai. Sak da kane peit sak. Bang ba. I mong ba ram ti. Hello guys, welcome back to channel. Please subscribe, subscribe. Subscribe bat lima, subscribe. Hello guys, welcome back to my channel. Ngan sang torchlight ïa lade, ban bai lade, ban bai ki mrad. Ngai peit jai. Hello guys, welcome back to my channel. Ba, ba. Peit i. Te ki rada. Peit kita ruh dang pynïap beit. Tu ym shong shapoh. Te ruh la shong halor. Te ki syiar la shong halor. Te tu ruh wei shong halor. Te ngin ïa buh hana lihap. Buh wei iti pdeng shkhang. Ta tam long la buh hana habar la to. Khang te. Ka la ong wan. Ha? Buh wei ne ma to. Guys, tok ngin ïa buh wei hana beit. Hana beit. Ka pli kumno da. Tip mo. Em, em, mrad shurung ti me. Tok buh ti. Ngat nem tip step ngat eh leh mo. Ngat ban ka syiar te la ïap. Bedik ïoh ngat la ka syiar la chong. La chot beit. Syiar khun ni bun syiar khun te haben peit lik step mo. Ban nom ti 5 baje mo. 5 baje ra, ban thi ka thi ki thi syiar. Ïa ban dum dam. Check. Sa peit noh la ïa step. Bang me. Ka mrad ïa kata ba. Ta. Ha? Ka mrad ïa kata. Ka mrad ïa la na khek sukte. Te hoi paralok. Sa peit. La than namar ka Bah Kyrda. Ta, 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 jai, jai, jai. Jai, jai, long ba, jai, jai. Ngin sa wan peit lashai mynstep 5 baje. 5 baje ngin wan peit. Lashai mynstep la wan peit 5 baje mo. Te oi lashai, lashai 5 baje te. Mynta ka kham miet slem khyndiat. Ban ïa bud kata. Te oi ngin sa peit lashai mynstep. Te cha, mynta kane video ngan pynkut noh. Te ngin sa ïakynduh lashai mynstep mo. Ngin start noh ka daily vlog mynta man la ka sngi beit. Dei ka pom step, dei ka pom miet ruh ngin ïa peit daily vlog, ka daily morning, daily night mo. Te, na. Subscribe kane. Te, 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 ïa da, ba flash, te, te, slide me. Ei, te, ta, sa ïakynduh lashai mynstep.